He's open bet you my geo jong pi hapok ka phone fi pila ban hier kam showroom kum ni lada u my geo jong pi long kum ni pila ban hier kam showroom kum ni lada u my geo thmai pila ban lap ka de play and win ane pila lada phim lap kum ni ro pila ban lei chai ni ki line nang ni na ki kadian pila ban lap je ka play and win ni sanyon hne play and win ni pila ban lei bet direct nang ni pila ban yon ka view all anang tangan yan ne view all ka yala minga shaunu geo engage thì hằng nay phi lạ ban gì hằng nay kia cái bà phi quả ban lệ hằng nay tiếng quả ban lệ hằng nay ý cái này cái về cái bà yo free yang ta ka balance mo thì hằng nay phi lạ ban click by direct kia cái này ka về ka option cái bà ông hằng nay chat explore and win you stand exchange win up to 3 months relance your recharge kamu ada hidden box yo adu live bnai phim don kam chu ban recharge balance thì ngine page menta ngiyo ne kumno la ngiyo ya ka ba kumno ta ka mb la ne ka balance ne ka we ngiyo na ulu magio thì kala po ni geo engage thì ka ai okay hang nei phila ban let's start sanyon ne let's start kano no ka teng yo phi ni thì pinai ka email id jong phi ne kano no ka email id ka ba phi don ha phone phi ban room direct khau phone number jong phi thì sa tik ye de ki box afterly phila ban yon continue thì hang nei phila ban yo you have one live pro or live spa mb cái tăng ka extranet jong phi phila yo free live spa mb thì kamut unu nomor la yo free hadu live spa mb ka data kamu long thì ya kan phila ban yo baj barok na pren phi bala e kan phila ban yo e kan ka lai spa mb kamu ka data jong phi ba pin pren kam la da phim dap ban pren kam ka por ba phi pe youtube la kino ki jinon kam thì hang ne pat la da phila ban jit ang ne ka wei phila ban jit nei ka la ban reply phi ski kam ne phila ban jit la ka jit ka no ru phila ban jit ka du ba kan da poi ka step ban spin ra phi kwa ban yo eta ka balance thì hang ne sa skip ya kan wat nampe ya kan la da phi pe jru long hi la phi pe jru long hi tang ba up chua khnet kan sai ka option ba tho skip thì hang ne phila i ne skip sinyon skip nang ta phila nyon skip kan sa reply biang kum ne phila ban jit ya kan no thì hang ne phila ban jit win executing reward hadi nang ta kin sai phi ban spin hang ni biang ha thì phi hang ni ngiyo ya kini ki sispa mb relance geo kan e bitang ka sispa mb ka internet nang ta kan e gawai pat ka bathong ni 3 months relance geo recharge tela lada phi bhabok phi yo egni ka balai bnai ka balance ut phi yo balan lai bnai ka mut chamnon kam chu ban recharge balan na ki we ki plug in phi na ki we ki dukan cyber ti ngat sai phila so tho don kam e hne ki de ki lai tali ke ne spa mb ar spa mb ber ke ne ka lai bnai ke geo free ti hang nei phila ban spin ti hang nei la nyon hne pedeng ti kaneng yo tang spa mb thì là cái nó có bốc trong phi là ban jet phi là ban spin này là phi ba bốc có một pio ya ka spa mb là này ar spa mb là này lại benai ka balan klem dan kam chu ban recharge thì này sa jet cái nó ru ka biang bai thì namar này là yo lut barok khai thì phi cái này là ban ka message này spa mb relaunch geo data tu la biang ngim dan kam chu ban le kini namar kam nom ai bu ning thì hang tu ne page nyo ya ka live spa mb thì cái đơn hang no ka tu ngin sai page chua ngin bak chua cái này ha home screen jong u my geo thì phila ban yo i hang ne offer store la ne my win thì da phi kwa ban page ya ka tu ka ba phi yo mane phila ban yan hang ne u my win phila i ya kini ngiyo bai hang ne ngiyo bai sau spa mb ne kelak ban kam hadin nyosngi hadin bakal adap nyosngi phila ban nyon hang ne claim phila nyon hang ne claim hadin ladap nyosngi kan phila nyon claim nang ta kan nyalami phi sa u voucher jong geo my voucher te hang ne kam yalame e namar
kam padap yak ta nyos ni kam pat rekam te nang ta shu hang ning kwa pan tip ip yak wei ka option mo ki bubun hang ne ki jo engage hakane ka video kla jorong palat tingin saya beteng pat ip hakiwei ki video hakiwei ki next video namar ya mentahi ngamla banle ni baro namar ka shim ni ka po jong ki ka video ru kla jorong ka dan ru nyo minit tingin sala igini ki ba yo ang nei CGB nang ta CGB ka data nang ta ka arspa sanpau MB ka Geo data nang ta ngin sala igini ki dinun kam ni baro kini ki CGB ki RGB mo kat ki ba ngio na umai Geo tangan ni ka video ngai philayo ya ki jingmentoi na ki MB na ki jingnung kam ha ka mobile jung hi ha ka sim card jung hi ha ka ni video de ko blesibo ni ka por jung phi ngai phiru phinyo ya ka block jung phi ba phinyo lai spa MB la ne arspa MB la ne phio ya ka lai bnai klem research balance blesibo ngini kanu pare phi hakibai ki video ki bagan sepeteng nang ni shmat ko blesibo na